nongïalam jong ka Eastern West, kiba la shim khia ha kaba ïadei bad kane ka issue ïa kaba ka jaitbynriew baroh ka ri Khasi la khih win na ka bynta ban ïoh ïa ka revision ïa kane ka policy, ka policy kaba la sahkut mynta 50 snem. Mynnin ngi la ïohsngew ïa ka jingkhot jong ka sorkar ïa u rangbah nongïalam jong ngi u Bah Ardent. Ngi kyrmen ha kane ka jingïakren jong u Bah Ardent, wat la ngim lah ban ïoh shen shen, hynrei ngi ngeit ba ka political dialogue, jingïakren jong ngi kan long kaba seisoh bad ai jingkyrmen ïa ngi jong ka ri. Bad sa kawei nga kwah ban appeal, 32 ngut ki MLA jong ka seat hapoh Ri Khasi kim dei ban shong kli kti, hynrei ki dei ban shim ïa kane ka issue kum ka issue jong ka jaitbynriew. Klet shipor ïa ka jinglong party, klet shipor ïa ka jinglong seng, klet shipor la ki jong jong ki lama, hynrei wan shakhmat, wan shakhmat ban ïatrei lang ïa kajuh ka thong. Bad kata na ka bynta kane ka reservation policy. Nga ong ïa phi, ar ngut ki nongïalam kiba shyrkhei jong ka Garo Hills, haba ngi shisien ngi peit, i ba kin ïashoh candidate. Hynrei haba ka dei ka issue jong ka jaitbynriew Garo, ki don ïa kawei ka jingmut, kawei ka jingthong, kawei ka thong. U Conrad bad u Mukul, lada ngi peit ïa ki, i kumba kim long ban ïakren ruh. Hynrei haba ka don ki issue na ka bynta ka jaitbynriew Garo, kine tylli mlan. Namar kata kum ki 32 ngut ki MLA, ngi da appeal na ka liang jong HNM, na ka liang ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep, ba kin dei ban don ïa kajuh ka mynsiem kum kine ki ar ngut ki rangbah. Bad kata baroh lai ngut ki dei ban long tylli mlan na ka bynta ban pynïakhun, ban pynïadaw, ban pynlong kam ïa kane ka issue.